habak tang ya kini kajinya beliau jumut jengnya haloka team jangka women Sunday mentapat ngidan baik Dr. Wanrah hilan khalukhi belong i associate professor jangka Serampur College Calcutta Dr. ni berbagai juga mana malhi like paro pergi jumut kamu jom hi banyak ke ni ya kan team ke baka jasa nganti KJP assembly kalabu ka team ke bong long Shlur ban Wanrah i ke Jingkylla Dr. Kynthei ya lengkot ya habari bakan ke team ke baka jasa nganti KJP assembly kalabu ke jing sotu jom hi bat ika message baka jasa ketika kau ban ciki baik bang team Kublish bune nam tan di kapor ngashim me ni kabu kum kabu sial banganya pasat lem semua perkhat lo kan team long Shlur Wanrah ke Jingkylla ke baga KJP jingseng Kynthei KJP assembly kelabu hang snem ngaso bukan di team kanong ka team ke benda depor company por namarang gidan kam shisai ke Jingkylla pun ke jeli la kalong ha ka jingim ka ba shimet lani ha ka yeng ka sem ka balang ka jat benriu hi baro ko bai te ai ngu yo play bo play la mera jingseng Kynthei KJP assembly ban yo ikani ka team ka bala sot na ka kitab jong Esther kalong ka ba saw ketukhat ka ba khan riu te kalong ka team shisha ka ba long very challenging kalong ka team ka ba long provocative at the same time te ngaso komen hi ban ya pasat jingbut lam rogani arli ki balang di ban kren ni ka team nama kila cancel no nama kumpang itip mo nama pandemic te nre ngai ngu yu play ban ngai play yu pi nama tang ni ka por habakran ni ke Jingkylla mo ngin siusuan ka kontak jomla aka jing sencha ka kumbiai balang itu ni ki thai kira ke Jingkylla aka jing yu pi ke ba ngidon kam mangin piam hakini ki ngene bangin terwah hakini ki si ke mata to nomor kani ke ka women Sunday ngakwa ban keren shuai ke Jingkylla ka balang ha ka jing ya dei ha pedeng Kynthei bilishan ra kata kalau ke badan kam ti habang keren ke Jingkylla berbor ngaju berkat ke starting point pi ha ka jing nget kristan ke jongi di bandan kata starting point bakta starting point ke bangaju emphasize berbor kalong syabhang kani ki kendon ki bak jablai ladang idoni kini ki kendon ki bak jablai in sungthu kumdungin benya lai ka balang de ke yeng sem ne ka jan benri baro ko te ka starting point kumo ong kita ki divine principles lani kita ki kendon ki bak jablai ki ba Jesus Christ haba wan banyalap shak perthai banyalap ban pendep ka mission ke jong pa jo ke jong play kalong ban create ban wan dur biang ikan ke perthai ke job no namar ko mga keren berbor mga ikai knaru syapang ka starting point ko di ka kingdom of God apa ka jing suk ka sensya kingdom of God apa ka jing renti ka jing ya day nagta ka jing ka hok ka jing surit nagta ka justice nagta ka love lari ka jing i kita kide ki divine principle ki bang happen appropriate ka jing long kristan par ha ka balang ru kum chu te kathong ju Jesus Christ ban ranch ka persai ka long ban cross the boundary te ngan chuan no shaka kitab jong Esther mo balai ka kitab jong Esther balai ba ka jing sen Kynthei KJP assembly ka jit ya kan ka text ban extract ya kan ka theme te la dang perkhat ka tu por mga yo ya ka shithi nagi ahli ki balang mangan kan kami kajing perkhat yang as pangani ke Esther wong Esther kam day kade ka boundary marker kade ka boundary breaker kade ka law breaker so belong negative ne kata ko mo henry kalong law breaker lenda ka papan khanyi gi an ka banta bantai ban pen im yala ka jong ka ben riu te kam sngap jar ka keren nang takaya sa bala ka jong nak bental jai ben riu bat ka habang keren chpa ka yang likely ki jing long jong Esther ka wai ka long ka jing Shlur ka jing Shlur jong ka Esther ka long baka break the law ka enter lani ka rung ha ka tu ka space ka ba ka ba khang ka ban rung ka cross that line ka ba usi mula bu te ka ka jing Shlur ban le kata ka ba arpat ka long baka ni ka Esther kadon haka ya ka jing kit kri tening kong habala kung bangila tip ro khoj mo
ningkong haba Mordecai phai gitu Ibrahim ban ya thu ya ka plan ke jong haman ya ka ban penyap ikan kejat beriu baro ko we ke Esther ningkong kam shimla jom ban ong ngan le kata henry ka pet ka bishar ong kadon ka problem bat kata ka problem kalau ba usi sha yanuru ban rung klem ka permission kuju lada ai tu ding sensyar sia ka mon dan bala ka klep hot kam lo bat ka jing prinsip tam ya kata ka long bet da ka jing ya ti ni kong Mordecai nga klem sha hot jing lai hos ni ngan le kum do tu Mordecai wo ba pa pham dei ban sngo kum ba phan lai im phanon hi si im phasung balai im dei la da pham kran menta la da pham yeng menta kamut kata kanwan ka jing rap na ka wi pakalinti bat ba phan ya ti ka Esther kasuthu ka perkhat kadi ka priu belong nga try ka don ka reflect iki nangta kawan bat ko ong ba to ya sha jin dit bar ko ngan le ngar wa sha jin yet leng bat ki tu ki khon samlang to ko yeng se ngan sha jin yet bat sha jin yet ngan le ban break itaki a la dang ya pro ngamat ya ti ka don ka sacrifice ka len lut ya ga ni ka spa ka phau ka bor ka jing tenat ka jing sok paro ka len lut nangta ka jom hang tu ka disturb space kata ka di umi tanat ya ka Esther ti nangta ka daw kamdei ka boundary markers ka ba mark the boundary between herself and her people habreng jongka bat ki briyo ki jongka henry ka break gitu ka break ka lo bantai ban penim ban yarap ila ki jong ki briyo ti kata ka di ka ba strike ka jimut ka jong perkhat jong ti hakaliang jo ka balang na kata nga perkhat langinut ne kata ka di langi nuot ne man long kum ka Esther ban long Shlur kum ka Esther ban sacrifice la jong buram la jong la jong ka bor ka bangidan te ka di ka very challenging theme kham tam ya ka jing seng Kynthei namar ka jing seng Kynthei ru da ka ba buram bon ki mo ki para Kynthei ki mang pat la su thu bai teng ki don ki Kynthei ki bong pat long religion of women namar ka Bible ka ong kum to te ka bha namar kata ha kan dia bangidon ni ka PWF ka bang President People Tripura yang bangidi bandon ka kenja Bible study bangin ai ka jing hikai kum do ban read the Bible with new eyes te kata ka de ha ka balang shisha ka de ka bha te namar kata ni yo ikan ka receive tradition ka ba kran bha bang ka inferiority of women pi ka receive tradition ni yo ikan Christianity ka ba wan ka patriarchal context but habaka wan kum tu te hakabalang la highlight bon sin ki negative text about women tin roi ka Bible kadai kata ka kanjam mind pi ka bangila ban explore ban yo iki jing tip ka Bible kamdei ka god ka bai tho okay ka ba suppress yaki women la ni ki men kadai is about liberation la dang perkhat habang akran ki Kynthei balong ki negative text jong ki women ki beng mo kum ha ki Corinthians kum ho Timothy we bong ki Kynthei be bel snap jar Kynthei ke bel yak dik gitu bar hot te ga jong kum dong yen counter act ye ki text te ki text ki don la jong context ki don cha to ko perthai ki belong trans cultural te upol ukran ya ka to ko context haka tu ke situation kum tu batter te ka wai ka bangam dur ka bangam jupar khat ka long kum do yen counter act ye ki text ki don ki positive text liberating text la ne ki text ki ba yarap la ne ki balong positive ye ki Kynthei te la dangi bishar la dangi pet ye ki text ki negative text ni la ban jubab gitu da ka Bible itself te ka ha ka Bible ki don bon ki strand pe ki jing so tradition ki interpretation ki kita and what is the central message of the Bible ni judge ya ki ki negative text dan ki text ki belong violent or ki belong you da ka central theme of the Bible the central message of the Bible ka belong liberation salvation kitu baro ki dei te kadia ka jing ka God self disclosure ka jing pen pau ka jong blay la dia lingbau Jesus Christ ka cancel lo di kitu baro
Tiada berkata kadang kita negative text, kita positive text. Positive text kipo. Nama kata ke Bible ni bon interpretation nak para jubri upon. Uang kita yang syaban kan, jubri upon dan senrang dan kita dan jiun dan Greek. Baru ang idon kok kecil suspa ke jong Chris. Nang tak idon lathor ke Bible ki bon ki Kynthei ki balong ki bakalong resourceful nak kita jong ki Kynthei. Tika balang nama kata kalau haban open. Haban open kita ke interpretation kan. Kalau ne manle kata. Kadang challenge ya ka jingesang Kynthei ki jipis not. Pi ngimla ban ya keren ban chuong bai o to ngi teng ngi ai ki message ki ba amde bakim dei. Ublay ni rap ngi di ban long Shlur kum dei Kynthei ni bai. Andre ngi ban song thoro ki issues. Ya ki issues ki ba mi nang to. Kum no ngin deal bat ki. Kum no ban explain ni ki. Ngajong ki student la jong ban do ki student ki ni ki male students. Ba ladangai hikai ngaklam hikai na kabenta bakin sa akod hani ko sarampur nga hikai ba village ka balang ba pin Wanrah a change ka Jingkylla pi ka Jingkylla ban Wanrah ka Jingkylla kam de basuk kamla ban overnight tangba di ban yakran hi lada kandu ka bang yakran katei Wanrah ka progress haka jinglong mensim ne haka no benta ini man embrace kata ini man embrace kata tinga encourage what kini ki pastor ru ba kin long open ni kini ki new thoughts new thoughts new ideas nama theology is not static habang ikan theology is very interesting theology namar pelai namar ki bon ba kini ki interpretation ki badan la kadu context la ki different context ki bon ngakan mau kini khna ni hu ki bawan le research ang the ni ki don arut khna ni hu RiKhasi tenga phai ki library jong kini ga center jong kini ga satri jong kini ga research center tenga puli gitu se sang to pin sayo ki materials nama ki thoch pang kini women missionaries dakila puli itu thesis ki nong yin chute ba puli lut ya ka perthai baro ko wei ida mo puli bitang ya ka tin jong play tingi ngile ya ka science ngile ya ka maths ngile ya geography ngile ya history ngile lut tigidon se kini ki non theological subjects te ka theology ka yat ka trends ka yat te ngi jumudur ken kedon kini ki course pos rampur ki bang introduce ki kot bachelor of Christian ministry ki ba kini ki pastor ki laban le kini ki ba bd le ki don ki dimen ki don ki doctor of theology ne philosophy te lada ki let kamot ki sasutho ka change ka trends ka ba change namar teng yang ini lah hikai kitu ki jing hikai ki la colonize a mind ki la long common sense yang jong bi ki Kynthei la long pastor la long common sense shi ki context pat ki ba ki la embrace ki rukam perkhat kabi yang kaya chaprang nanta ki Kynthei senrang church kadai ka ecclesia kamde constitution church is an ecclesia of men and women ki bangi don the same goal bat kata kalong bangin penlong ya kani ka perthai nadu nang ni ki ma ka jong blek laki yang ki sem ki jongi laki balang ki jongi kandon kata ka jingya suthu jingbot kanong ka jingya trailang ni ma ka perthai ka ba ngim don po ngajuang ki para ketingim ton por bandi ong manu balik tray siya ta ino gibang kasap kidi ban tray bet naman kakti do play do ko kaway ka met nam ka balang is a ki ong body of Christ kadi ka met la kakti ka pang kejat ka ko num la ban tray tikini ki sembo baro ngini tray lang bat ngini penya chaprang ya ka kam ka jong play ti namar ngila colonize ki kom perkhat nado mangi ki lay people hado ki bla da ka baburam hado ki bla puliru teng iwan ni sakam do aktu tradition ka juya te ka juya mlaban pen ki kladi common sense ka long normal pi nak ta ka daw ngim Wanrah ka change numla ahi ban Wanrah ka Jingkylla te advice bi ki Kynthei ru ki de ban UI kata kalau very challenging kalau very challenging namar ba nadu ka jingseng Kynthei imat ko makapen ki ti ka balang Mungkin tang jingseng te ka pen ki ka balang baka balang kan sutu ban puli
ban play ki jumut ki perkhat ki batma ngaju kan mau kan dia ka bang keren chang kata kan mau gini ya kan ka testimony mo ka bang si ai kalong bah kapon ngalik politology na ngala kham he namar ba nadu dang red so ko bang kwa manage ka ministry dan space where's the space kalong so abnormal kalong so unusual ikan thai ikan le te ngala lek police tu la poi Mumbai bro to po Tata Institute Social Sciences ya hap she so thau kam ya ke one thai no rei bentar mo play la khot kapoi te abang ai kendu ka tu ni pastor ngai ko makilingo nak ba buram meki kilingo nang ta ka jingkali ka mi kalong pinle che ka kamrum da bami yang tak hadu kini student juga mata kata jingkali kami te kisah tu yang bang ai jingkali pinle che nang ni te ngada perkhat ila dia ngambi nang habang ngambi po kata synod office atau po nga perkhat dia nga suang in between me and you God musuh dan latis iru tang ba kata ka jing ngawi kata ka jing khot ka jong blay ka don te ngambi nang ta nga perkhat nga yat it's a long journey ban poi ka thong tang ba nga di ban let be shadu shakli ban blay ka jing isne ka jong blay klap ni ti nga bang yo ban jingi ki thoi ki ba he jong ka university shadu sha outside the country bangan yo ban puli ki jing hikai ki bangan yo ki bangala ban Wanrah sila ka jong ka ri sila ka jong ka balang ban ni thu ban hikai bagata ka di ka thong ka jong tinga tho iko ka article ka ba la publish ka religion and society when passion and faith supersede church parochialism kata ka de kumdo bagadi ka passion ka bangadon ka jingget ka bangadon ka kham ka tam ban ya ka jinglong jing so thu jong ka balang ko me to ni le sika ba kham ken kham so thu ki pai ma ko ki le pas mo ki ni ka barang pusing ni simno ka barang presiden mo ba ka de ka masih ka presiden ni ba ka barang kimi jung ya po reviews mo makin ka bala seng ka barang sini kala sim kala priang ya traji kala mo ba ki Kynthei ki pas ki ala mo ki pastor don ki barang di moderator kai ki jing try yang dia berapa persen India ba tang po ka GPS sembi kita kembali spa pongol ki women sulunya kai ki jing ba ki melapat kawai ka log ni ngila ya ju keren mo ya ta hagani ka po gani ka jing keren po consultation jong PWF po tipuraro ni keren siapa ngata kai ka jing ngatharai ka wei ka long ba ngidon hapo gani ka PCI te ka culture ka di ka wei ka patre dapur khat bentar ka buram yang bisozinot kilong very patriarchal strictly patriarchal naki dem don what kini ki Kynthei ki politology ru kim da don space kata bar kata ka di ka complain ka bikna jonga ki jukaran barbor te ka don ko ki jingi kren ha ka wei ka ngam kan mau shu ka di ka ngi kren pastor yo ba lada nyim ya menjur lang ban I shubu for ordination of women kanum pat ya te kan ni kalong lada kalong ha ka synod ka assembly ka jungi lada ka yat kamat yat kam kata sinu ru tinga kwa bakin long open ni kata dia tinga she perkat ordination of women all the time lada ngile sinu ordination of women te teng ngong ka kanum Wanrah ka Jingkylla ko mga ong pi tang hak shimit kadon kami ka jing sungtu kadon kam ya kan ka platform ni keren lang pi langiru te ko mentala da bi issue ang no ma kadon ka contradiction ang lada ngamla ban tray full time ministry ha ka balang renga penmi ya ki pastor jong ka balang te what is ordination for that matter te ko mangidon ngadon po yumo po jatias gitu po ngidon ni kanika ka seminar tingi keren pa ordination of women te inga ikong so ni tray ka ka kam bat gitu ki pastor ne tangba la ordini ki ordini hi kadon kai ka bam pet ngatrangi hab ban ya pli ki jingmut ki jing perkhat bali i kata kan tingi ngakwa hi ki pastor ya ka bakin le ki kendon ga refresher score ki don ki pastor na shita ka than jeti ibu wan mentai ki dimin doctor of ministry tinga I lecture ti Bosrampur dang I lecture iwan shin jong ayo ani play ki jumut perkhat war
pi le jing nambar ka jing hikai ka dei ka wai pat ka thot te ka bawan te yong yang yong am tu perkat kan interesting kan ni pi na bai la lai da kham kat tu te gong ka tang hapo ka 3-4 years ka change the theology ka change ka kom su thu ka kom ye te tu na ye kran pang theology ye kran be pang ka jing don kam ka jing don kam ka jing trei jong ka balang ha ke imlang sala kata kalong very important te pi ni ha ka jing hikai hi ka balang ka jong ni ha ka no ka balang ru kadon kani ka separation ka dichotomy what is sacred what is profane we live in the world hindi man su thu kata but we are not of this world then tengi don ka perthai tang bangin nomlong ging bujong perthai ngamut ka cosmos ngamut ka ngim da pahu ka tien mo ka perthai ka og be ka badan perthai ka cosmos ka perthai te kanu belong persya ya ki balong ki bakan jablai ki bakan jaman sin de habangi don hanta ngidi ban ka space ngidi ban push na ki saw kan ro jong ye mani ban kan kasita jungi ka don kata kale ki community development ki ka babha but is it enough nama ka don ka idon wi student jongai bla la di ka MTH counseling ti yong e kran ka tu kan ni ki pastor ki ki school balang ba la da ki don kam ye don kam counselor she's available idon henry ki yong ka pat don kum kata ka jing perkhat kat ba ki kena ki jongi ki don kam pala de ka counseling kam tampo school ki don kam ki expert ka counseling ka mod chule into banduai le ban pulih ko ba which is very important ngamong ba kam important tang bangi ha ban ki skills tenga encourage ki student jonga ki diban latin marka ka praktika ka ri ka jongi ka don kam pelati ki nong yara ki kena physics ki drugs ki kena ki ngat dang class 10 class 11 class 12 la ngat ki drugs tenga perkhat kata ka di tang ko wi kan uksa jonga jing sni ko bagi kam ki kena tenga si nga perkhat ong ki diban penyar ki tanat rekam kan ban ong makelane ndai tang bakelan nga babhas basni subha kelak perkhat perdan Kelah hakading hakar kompeniat kam. Kapakadadan kam kabalang kadan kam penyiar gini kita nak bantre. Te hadu mentang idang yaksa dia kata. Ngim judu jingkermen. Kabalang hi baro ko ingin sesuatu kita. Lada kasimporu ngam judu jingkermen nama lada blame tray. Ki baro kinong bayat betleti. Idei kinong tray betre lang play God's mission. We participate in God's mission. Ngasi perkhat man ko way pakaway ka benta ne wala ka jeli jong ka imlang ka salang for example politics pi kada institution ka bala ordain don't play tela kata ka daw ngasi perkhat ngasi ong ladang ilong kristan ngide ayu ile ha ka sensyar ka kada pi kada ka kam ka ba kada ka responsibility ka ba kya ka bang haplong accountable kam dei ka bangin chule kai kum ba ong ki brio mo le bilong minister la ni long ayu da ka ba buram ma de penroi ka spa ka phau penbit yang rajong ka jing ndai ka responsibility ka kya ba ka ta dil dang i perkhat ya ka kam hikai ru ka dei ka mission ka bangile everything is a mission ya pi na kata ka daw i kran pang ni divine principle honesty justice humility itu barkat kin ka jing saurit ka hok kajing le kena ka commitment ne kajing IT lot iki ka bangingin le in bile ka ika career jo kena kita ka dei ka bang yu haban Wanrah ka Jingkylla la ki officer ka la ki institution ki school la ka bala masya Allah ti haban Wanrah ka Jingkylla ti ka Jingkylla ka perkhat perdan ni ka le ka badan kamta badang ekran po ka balang ki ya perkhat mentangi po naki Kynthei ki balai theology dang la te ban yo gini kiti pi doctorate deng dang dang mga bi tu ino hikai yang te po yo ki ba lala di doctorate itu dang Shlur menangani te inulin ling do ti so dang long process la jan dep te ngen encourage bangin nang ya cheprang ngin yarapan
bangin la ban yarap le mi ki para Kynthei jong isong ihap ban conscientize soi ki ngaple mi ki nama ka di system pi ka system nang tangila ngila internalize ya gitu ki jingmut ki jing perkhat ki jing hikai ki pi takadau ka ba it's a common sense, so it's normal. Tiga wiki jaka pede bekila ya caprang mi dan kabalang apa riwes kalau ya caprang pada church ti ngah kabalang apa Amerika ngalong teman pesan haka church juga ti kalau kunta entan per ngah contribute pi ngi song lang ni song meeting ngi song lang ngi contribute ngi through ki ideas entan problem irwe kalau saya mamak tu kau pimnya pikan sepang sistem ada di pasca ka tu ngi kata ngau jeli juga ke GPS ni mah ima ka jadi RiKhasi ka bang ipek mah hati snong kita ka jadi snong ka ba ki Kynthei ki miong la ki tangi snong bare mah kita ki snong ki ba mata ki Kynthei ki mi dan mata ka dar snong mah kimla banong ra basong banong soda ra basong le ka ba ke jipos tu ka barang selam mah hatu pimi i ba kinde ki ba dan ka ima sang ngau kia ya ilang teh ka perkara apa ka balang Pidip ngatrai ka doni yang ta lamar pa kami be kutu Kynthei la ka siar Kynthei ka kami hagi jing ya keren te ka doni ka influence ka culture ka little bit haka por ka banga hikai haga ni ka feminist theology ngi hikai tenga ai ki kna begini present idon ki issues ki bang bu iki hado mengada kendet ka kna mizo ka we ko ong bangi ngim dan future namar bahaka miso culture hi te ki shenrang ki long topic te ka balang Presbyterian ba balang Baptist le lada pieto pastor ki Kynthei mde bantrei kim sha bantrei lada pide theologically trained or not kim sha bantrei te ka long humta te ka ong haka culture ka jong ki ong ba hanak si ong ba ki Kynthei they should not speak. If they speak, the more you beat them, the more they'll get better. Pi kita minta kita phrase kita minta kita jingo kum jongi ka Kynthei la ka lawai ka perthai la ka keren ka Kynthei ha ka por ka mga tho ka BD thesis or ka MTH thesis ka tho chang image of God ka dur ka jong play as a source of liberation for women in RiKhasi Jingkylla Presbyterian Synod of po nga interview wiki brio but kata ka phrase kawan again and again ti ka bang perpanong pat kalong kum ni ba kanu ke jing ong lani kanu ke jing hikai dara kalong destructive dara ka block you know ni haban getaway ni diban pendu no ya ka namar ko musuong mentaru ki hagi dor basnong ni Kynthei ni haban ya kran ngakran dor basnong la jong namang ko man contribute pi te daga jing isnei bleng la long exposed to different cultures in the world ngala yui te nakta kadang ko man contribute te ladang contribute ladang kadai ka ba ngano senyang ka bala bantai ki hapi ban ska hap yang ban ska te ka balang ro nga sai lokta ka ngidi ban pendu dok mi kita ki jajin okay namar kan mi yarap ni haban page ka bantai bat ka ban yarap iki bri kani ka consultation ka bangi don po nga refer kani ka ban program Press for Progress kata ka theme jong ka PWF Presbyterian Women's Fellowship. Ladang yung Press for Progress kam dai ka to ka lenti ka bangi haban ya de kata ka lenti ka bangin poish kata ka disturb area ka ba penki te ngimde bayat ha ka to ka platform jong to ka treadmill ka bang ya chi ya ni poish nu ya ka ka thong ba kata ka thong ka long ban penlong ya kan ki himang tu kawai ka thong ka Jesus Christ udan ka kata kata na kata Jesus Christ ka siang umde share less preacher uba song ki share ki balang tu usong ki mau song ki lom terata ulet na ko ka dong ska way na te ka di balong ta ni di ban yar gini tanap treka but kumdo bangin Wanrah ke Jingkylla kata ka issue ka bangar kwa ban emphasize ha ka theology darang hikai ding siong kadang ka doctrine of deification ka bangilong kum ukris kum kadur ngimde ukris hande ngidon ka dur ka jong ukris pi ngidon ka dur ka jong ukris
Ti ladang ila appropriate ikini ki divine principle ki jinglong ki jong Jesus Christ. Kamot ngin dadan ka jakatri kamru kan biang, kan baha, kan ya. Nomor kitu ki divine principle ki dictate ika jingim ki jungi. Iki action ki jungi ki dictate ikata. Te kata kalong very important tingin perkhat baka do nuut ki jungi. Kadi banong ka do nuut ka badon ni kan ki divine principle. Kin ki an ki bakan jablay. Ki an ki bakan jablay. Ublay wong David. Mo. Ka do nuut ka bakum ka jonga. Nak tahu jid David. Tingi dung di banong ta khlang ka nora ya ka change entang ha ka imlang ka yeng ka sem na ka jinglong marway. Hendrai ka yeng ka sem ha ka balang ha ka ri baka jad rio. Ka di banong lang. Khnang ba kani ka ba ngin experience si kata ka kingdom of God ani ka hima ka jong play hak ni asla perthai. Namar ka kumbaga keren ha ka speech po YouTube mo. Jesus Christ wong but ong ka hey kata hima ublay ang tayang tay. Kadang tu po jong pi. You have an experience kata ka yeng ka sem. Ni don eme kata ka yeng ka sem, ni don eme kata ka balang, ni don eme kata ka institution na ka imlang ka salang. Kata ka di ka thong. Ni habat ka ladang ihap ban Wanrah ka Jingkylla ne. Ni hab ban tip ka thong. Klem tip ka thong ngim tip ngin le che. Kin sa side track situ. Ti tak daw ngatry ka topic ka ba long very important ka ba di por ba. Kung ka di ka por ka ba menta. Maja ta dingita ni to nama ka di ka women san mo. Si ba ki tarmnya Kynthei bandi ka yi mo kentang sabi khobor. Ko fin ai ka closing remark jong fi no kan ka. Ki ka khobor ba ka mana sa ki to no kong si ki para kan te ba sa barong ki para ngai kuma ka di ka si. Kawai ka long ba ngi habban ningkong ngi habban bli ki jing mujung perkhat ki jing ban penya ban fokus sa jing lokostan ki jing number 1 ya ban fokus nang ta kuma ka ni ka theme le hi hab ya ka ban long ki ban willing ki badon ya kamon ya ka ban Wanrah ya ki Jingkylla but ka jing Wanrah ya ka Jingkylla nginum la ban Wanrah ya ka Jingkylla ladang imdan ki ahan blay po jungi te bat ka Jingkylla barbor kan wan dekat bak sacrifice ka jingkit kli baka jinglen ladi te Jesus Christ ulen dia ladi kada du ka ding pna uki hor ka ding pna upen sudai ladi upen trli ladi te ka intention ka jong play ka David baka ni ka ri ka perthai hi baro ko we kan dei ka hima ka jong play ring du no ya ka na kata di ka daw ka jingwan ka jong Jesus Christ but we kan ka mission hangi bangin continue tingi haban sung thu ya ta bangin don ka mission jong play the mission day mission ka jong play tingin pen sudai la di let go ya ka spa ya ka po ya ka burom ka bekerja priu lada ka kata ya no reno lada ka pen wit ya no ni lada ka suppress ya no reno kata ka dei ka bangi haban de wata ki ha ki jakat trai ni di ban longom ta ni di ban hui ka thong ngi don ba shanu bangi di ban ki ki atiar ni jong namang ki principle lani ki an ki jong namang inom la ilong ta ki brio inom la lim da dei ka bor ni jong ba ki ken don ibu play wa yang ni inom la ban ya cha prang ka jing im ka jong ka ma Ko be semua dapat bulan ke ko fi. Le shi boleh ta po